Blaya pi ki paralog hakatan jung try Jesus Christ hawan sapi matakesingi naga city benikong jung Paulus apostol syaki Thessalonika long ka besau dekat lai terter hadu ke bapra ti sua bangin ya pesan bangin ya pej kajing adai jung kene kajing pule kajing im jungi dengan syak skor sua ya ke Paulus ong hangi iwei pe iwei Kalong kamon jong blay ba pin roy ha kajing khoi ba pin kindia no na kajing auria ba wei pa wei na pi un ya poi kha hok ha kajing khoi bat kaburam om ha kajing brai thala kum kiriu pertei ki bom tip yau blay bat ba baro kin kiar na kabale bom dei ne le shukor iwei ya iwei pat ha ka shong kha shong man na bau try jupep ban pensiar keput ya kum kine ki kamboman kumbang ngilama hamjur ya pi ublei syam lakhat yangi syaka jing bom khoi hendrai syaka jing khoi na mar kata jaru pakentaj ya kine ki jing seneng ukentaj om ya ubreu hendrai ya ublei ubalapha ya sem bakhoi hapi kalong kapasai kajing hikai berkajing peta jong Paulus apostol hoi kene ka city syakinong Thessalonika andre kadai yang ngiru badai na kene kadau balajit ya kene ka city banbu hakajutang ke batamai mar kaya dai om tang ya kitu kibriu kibadan hakatu ke jaka hene ya ki kristan hi barok kibadan hakano kono ke jaka jong ka pertei Tongin sim kia ya kene ka city ka jong Paulus apostol sakinang Thessalonika ya ka ba ka jing temu ka jong blai na ka penta jong iwei pa iwei ka long ban im ha ka jing khoi ha ka jing adai ka do not jong bat ublai ha ka jing adai jo ka do not jong bat ki parabriu balai Paulus apostol ulatho ya kene ka jing pha hakabaya day bat ka syong kha ka syong man haka jing khoi bat kat kum kamwan ka jong ublai namar abangi pej haka jutang barim bat haka history jong ka jing pen im ublai ukhat bat ulajit ya ka wei ka jaj benriu rongba jong uwei ubreu u Abraham ban penlong ya ki jong u haka tin khasing pen kam ka wei tengah ka wei ka tin ngi ong tengah kaba ngila ban penwandur te kaba ngi sim ya lightly kijing keno tang jonga artli jing keno mo tang jonga ane philong tang jonga kane gede kaba u blei u ong ya ka jaj ben riu Israel ban ngi kristan ki balong ki jaj ben riu Israel ka thamai ngilong tengah jong u blei ngilong tengah jong u Jisu layap na ka benta ka kurim ka jong u ya ka bangi khodru ka balang ba ngindup long ki bakhoi namar kata tungin syak skor ya kane ka jing khot ba ngin om bansu ya im kum kiru pertei ki bom tip blai bang riu pertei kemut ki bom tip ya blai ki ba mane ya blai ki ba ya syong kha kat bomon ki tang namar ba ladai kentei ki syong kha la syong kha kane gede ke ba saong ba ki mede ban le kum kiriu pertei ma ki don kiriu pertei kiri ru gentil ki don katok ini jaka wat kemi la jong ri ki syong kha para la jong ri syong kha tak tak dau nga saong tang namar ba ladai kentei tang namar ba ladai sendrang ki ya syong kha kumta ti kane kadai ka ba persya ya ka ba ublei latmu ya kom long jing syong kha syong man ke bakhoi bat dei na kene ka dau Paulus ula ong kumno ba uwei na pi un ya poi kha hok ha ka jing khoi bat kaburom om ha ka jing brai thala kum kiriu pertei ki bom tip ya ublei dei na kene ka dau la khat yang iwei pe iwei ban ri khoi ya ka syong kha ka syong man bangin sim ya ka jing kha syong man ha ka jing khoi
jiayu ladangi sim ya ka ne ke jing song kha song man ha ke jing bom khoi kam bom dei kat kum ka jing sngub ha ke jung blei uksoj uwan bantan yangi tang namar ba ublei ula thau ya ushan rang bar kan thei bakin ya song ban ya long ka wei kamut ba ngin chule kumta ha kano karukom ladangi le kumta uksoj usaitan ulong trai Rei ladangi sim ya kajing kentiu kurim pada kajing syong kha syong man ha kajing kuj ha khamat jong blei ha khamat jong kebalang ha khamat kajing sai jong ki longying ki bahayeng hasem ki kur ki jaj bat ka imlang ka salang da kajing kuj nang tangi sayat terter da ka pangi sim ya ka sakramen jong kajing kentiu kurim ublei un sakramen ublei un kerku kumba ya u adam bat ka im ulah kerku ya ki bat ulah ong haki tonang kha tonang roy bat lada ngi sim ya kan ka syong kha syong man ha ka jing khuj bat hakaburam kumbala ong u Paulus apostol de ublei sisa on sakerku ka jing kata karkom sim ya ka jing kentiu kurim kan solong ru kum ka jing kentiu kurim habeneng oi habeneng omdan jing kentiu kurim tongba ngi endai ngi la poi habneng pat hakata ke sngi jing khawai jing kentiu kurim jong khun nang brot dingin sa sim hakata karukom om kum ba ngi sim ye jing siu jing kentiu kurim hapertei re habneng ko long da kumwe de kata ke jing kentiu kurim ke bajanai kadon habneng om habneng usnrang berkentei re hakwe pat karukom ke ba ngim pat la ban batai namar ba om pat don balai tu nene pat lajia pat sim lajia ya kata kaba ngi don pat ka jing jia jong kata ka jing khawai jing kentiu kurim jong ukhun lang brat pada jisu nang ta sakawai pat ka siti syaki hebrew kalong ka khat lai khat ka pasau ya ka ngi iwe pe iwe ngi don kam ban bu jing ken mau pat but ya kane ka khat ka ong kum ne to kentiu buram ya ka syong kha ya ka jing poi kha poi man hakir kom baro bat ai ba ka jin thia kurim kan long ka pa klambit tinget namar ublei un sabishar ya kiri auria bat ki baklim de kani kalong ka pa sai kini arteli ki benta bangi sim hakani ka singi to ngini sim khia ha ka jing im jungi ha ka jing kentiu kurim ha ka syong kha syong man namar ha kini ki singi kane ka jing tho wat dia kitu kiba ong pahang no la tho ha bible kitu kiba ngej bible ru kiba punan kam ya ka bible barabor andre yakum kine kim jubat kene kede jing khat nakane ka sur jong ka bible hi ba kitu bar khat kiba khat ele di kristan kam tam e pakin but yakane ka bar tho ha ka bible but naikeli ya ki bun jat ki jing kili om don kam Andrei buat yakaba u apostol ulahikai berkasih cak Hebrew tu try kenrat unya rap yangi bangin long berobor kita kiba im hakai syong kha syong man banya poi kha hok bat dakai jingru blei tu try unya rap yangi iwe pe iwe ba ngin im kat kum kamon ka bakhui jong blei bangin le kano bro tang nakabanta kaburam jong blei iwe korin kat lai peu de markata tu try unya rapengi iwe pe iwe amen